Kani gadega Batisi TV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Kani gadega Kynhun jong ki riu dan sap hakakam drodor. Ki bahapo ka Kynhun jong ka Shillong Street an. Kalapan pau yaki jing sengudiau, hadien bagi priu ki bamla ban itu. Kilasiat da karong ban pentaban ya ka jing drodor jong tingshap bapau ka Bollywood Mithun Chakraborty. Hakador ka baladro da ki dikhot jong ka Shillong Street Arts, haka Shillong Street Arts Festival ka balalong hobna jemang balala hakaleng kanong ba Shillong. Manager jong ka Shillong Street Arts, Urinal Marpna, haka jing keren bagi nong patai kubor, henne ka sengi ka arpotrek ujilio, ha Shillong Press Club, ulapan pau yuk jing sungsi ka bakrau, ya ka ni ka jing le dusman jing ki bria ki bamtep ki diki ai. Ban pat sneo bat penjat ya ka jing dro, ka ba ki la trestam, bat pelot nadu ka bailot bicep, kan top ya ka jing lot jing sep hakarong, kapor, bat kabor jong ki. Nakaliang ki nong penya jong ka Shillong Street Arts, kila kentu ya kinu ki bapersya, ya ki jing dro, ya kador jong Mithun Chakraborty ke baladro ha kanro jong ka third Meghalaya Skatrian kide banwan ya keren markman handai aman shule dakikam ki bakum kini ati wan mi chkhmat bi keren lang bagi bagi kanro ke di ba di ban le ha ban ong ban Pyndam dok ni tri kile pa ha kom ko bom de ka long ki pa ko jing susi ba tu artist ranjit haya ba wan na Mumbai long international artist ke kajing nok senyang kajing trish tom yogu kelalong len ai nama kali dia jing ai subha jogu ini lan sibone tinggi long susi ba adu mentang dari semua akan satu dan jingke banyak collaborate bagi artis banyak sebab tu, makanya Jingshah banyak bagi